Let's go. Harsha Kumar ubadang arpulai sinam kerta ubatrai hakawai ke Cakalekai jongka Sarkar ha Chhatrapati jongka Jala Maharashtra ulai sapengat haka jing sakeno ba ulai simtu yaka pisah ka ba arphuai klur naka akau jongka tai katanat hakikat tu katni benai lakeno ba ukumar ula penut kam yaka tai kapisah balatu bantit kali remdor kaying paki dulan bat kiwei kimar kibar remdor na benta ka bait ke jong u hadin ke jing ujor jong u he jong ka tei ka tanat ilakai hadin balayu i ya ka jing bum yahap ha ka liang ka pisah ka tingkar ki puliet ki lakem ru ya ka samla jong u ka bakar teng ka Yashoda Shetty kat ba ukumar udang ya peteng ban pet krat na ka jing sakem ki puliet ki lakam ba ukumar ulat tlu bha ya ka tei ka kam lakam slem da ka ba penat kam da ka siti kabarim nanaka jakaya lekai layatu ba ula pha ya ka email sagabang ban karpat ban perkala ya ka email address bala penyaso bat ka akau jong ka tanat ula snai ka email ka batmai haban long thik kum ka email ba sisha bat la ai ha u ya baro ki jingte badon kam jong ka bang kun thup ki UTP ta ka ba perkala tang uwei usti ukumar ula penla ya ka net banking bat ula pen kenria ya kapisa ka ba arphuai klur syaki khan lai teli ki bang akau baper ha padeng ka sitarik jong u Julai hadu hinyo tarik jong u Agos hadin balayo ya ka akau akses ula pelong ya kine ki jingkhayi da ka ba penon kam ya ki kot kisla ki bathok ka ba la ailat ya ka jingle thok ban yat klem dalap da ki benai ka jing thokit jong kuliet ka lapan pau susu baula pelut ya kapisa ka balalute nakabang bad im ka jing im ka baruspa rengkat bad la ka samla ka badon la ulok kam palat ban ya ka jing mut jing perkat jongnu re jongnu kum kine ki tiar ki ba hedor balatit da ukumar ki kentup ya ka wei ka kali BMW ka basongdor siklur lailak bad ka wei ka kali SUV ka basongdor siklur lailak bad ka wei ka bad BMW kaba songdor lai puar lak ula ledru bantit yakawei ka ying flat kaba he bha kaba don sau kamra ki jingthia na banta ka samla jungu bat ki wei ki tiram dor nalor kata ki pulit ki lakemru ya upike jiwan ubadai utenga jong ka Shetty ka samla jungu kumar ula sakeno ba ula penot kam ya ka pisa balatu bantit yak kali sof SUV kaba remdor katkum ki khubar bankong layathu ba yakatai ka kali sum lalap khatia bat ki pulit ki tang persang panwat ban lap yaka ki pulit ki lalap lakini ki arnut ba ki neru ki dei ki baya don tilang ban le yakani ka kam ki pulit ki nget ba ki layarap ya ukumar man thau ya ki kot ki sla khnang ba unla ban pinkan ria ya katu kat ni kapisa saki akau simer jongki ki pulit ki lakurup no ya ka kali he kabal atit taka pisatu kum si banta bantoket ki bor penyat ki dang lumru ya ki kot isla ki bayadai bat ki bang akau bala pendon kam haka jing petkela bisa thok bat ki dang toket cucu ban lap ya ka jing he jingrit jong ka tei ka kam runar u he pulit adu menta lai ngut ki breu ki bapau kerteng haka FIR ar ngut ki bala sakam bat uwei ubadang pet kerat uta u kumar ula ong susu ngidang wat benia susu ban lap ya ka network bapura ka badon kti hakani ka jing la thok